ban ïa burom ïa ri Khasi. Ïa ka ban pdiang burom, pdiang sngewbha ïa phi Bah Donbor. Ïa kaei kaba phi da leh na ka bynta ka longïing longsem jong phi, na ka bynta ka shnong ka thaw. Kumta i poi ba lyngkot bad ine i program ngi khmih lynti noh i barit. Hynrei ba dap da ka jingkmen bad ka burom na ka bynta jong ngi lang iwei pa iwei iba don ha kane ka por. Namar kata nga pdiang sngewbha ïa ngi lang baroh, ha i Bah Donbor, i bahaïing bahasem baroh, ki kur Rumnong kiba la ïa don ryngkat lang bad ngi hangne, ki paralok ki parajor, ki seng bhalang kiba ïa don ryngkat bad ngi, ha ïa ki media ruh kiba la wan ha kane ka por ban ïa don ryngkat bad ngi. Ban ïa skhem ba ine i por i barit iba ngi ïoh na ka liang ka shnong ka long ka nuksa kaba bha ïa ngi ki nongshong shnong, ïa kaba ngin nang lah ban sei ïa ki khun samla khamtam ki ban mih shakhmat ha ka ban leh ïa kaei kaba myntoi, kaba wanrah ruh ïa ka nam ka burom, khamtam eh ïa ka jingbha ka jingmiat jong ka shnong ka thaw. Ïa ka nang ban ym slem ha kane ka por ngan khot step kaba u la pynïoh ha ngi ïa kane ka step kaba bha. Bad hashwa ïa kaba ngin ïaid shaphrang ïa ka program jong ngi, ngan kyrpad ïa i Kong B. Rumnong in buh kti ha U Blei ha jingduwai na bynta kane ka program bad ïa kiei kiei baroh ki jingdonkam kaba ma nga ma ngi, khamtam i Bah Donbor. Nga khot syndon ïa i Kong B. Rumnong in sngewbha ban ai ïa ka jing, ban pynshai ka jingduwai. Ri India. Balei ngi facilitate kumne, balei ngi pyndonburom, ka dei ka jingsngewsarong khamtam haba wan, khamtam haba wan na ka liang ka health sector. Nga ong ka health sector balei, namar ba ngi i ha kane ka juk, ka juk mynta ba bun ki khynnah samla ki la ngop ha ki jingdih pynbuaid kiba har rukom. Hynrei ka dei ka nuksa kaba bha tam ba une u samla u la wanrah ha ka shnong ka jong ngi, ïa ka ri ka jong ngi, ba lyngba kine ki achievement ka jong i Bah Donbor Rumnong, lehse kiba bun ki samla, ki khynnah samla kiba dang khie san kin bud ïa ka nuksa babha, khamtam ba kin lait na ka jingngop ïa kine ki kam basniew. Nga ai burom ïa phi baroh ki bahaïing hasem jong i Bah Donbor, ki para, ki hynmen, ki para marjan marpa, ki paralok parajor. Nga ai khublei khamtam ïa ka seng samla Mawlai Pyllun, kumjuh ka HYNF, khamtam ïa ka dorbar shnong Mawlai Mawïong, Mawïong Rim, namar kane ka shnong, kane ka jaka ba ngi pynlong ine i program ka hap hapoh Mawïong Rim, ngim sngewlah khlem da pynpaw. Ngim lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka dorbar shnong. Hooid, hangne ki ïadon lang ki paralok kiba ïadon ryngkat ha kti kjat baroh shi katta, ba i Bah Donbor, ka boxing, ka Bouncer Association Meghalaya, nangta bad kiwei kiwei de kiba ngam lah ban jied kyrteng. Ngi sngewsarong ba une u samla, hooid, u khlem ban ïoh, u khlem ïoh ban khur ïa ka takma ksiar, hynrei kaei kaei ka dei ka achievement na ka shnong Mawlai Nongkwar, na ka ri kaba rit ka jong ngi, hynrei u la lah ban ïoh ïa ka nam haduh ka international level, kata ba ngi ong sha ka ri Vietnam. Ïoh bronze lyngba kane ka WFF Pro AM Asia Pacific Championship. Te ka long ka burom kaba khraw ïa ka ïing ka sem, ka long ka burom kaba khraw khamtam ïa ngi ki nongkut kam shnong. I Bah Donbor Rumnong i dei i khun ba ar jong i Kong Anita Rumnong, iba dei i hynmen jong i rangbah shnong jong ngi. Ngi sngewsarong, ym tang na ka daw ba i dei i nongshong shnong, ngi sngewsarong lem na ka bynta i rangbah shnong jong ngi ruh ba u pyrsa jong i u la lah ban poi sha kane ka thong. Hynrei kane ka dang long tang ka jingsdang lehse ha ka lynti ka jong phi Bah Donbor. Nang ïai pyrshang, nang ïai ïakhun, nang ïai pyntylun ïa kane ka kam kaba bha jong phi, haduh ba phin poi sha ka thong ba kliar jong ka jingjop, haduh ba phin ïoh ïa ka takma ksiar, ba phin wanrah shuh shuh ïa ka burom ïa ka shnong ka thaw, khamtam ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngan ym kren bun ktien. U la wanrah burom shisha ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, lyngba kane ka jingïaid lynti ka jong i, ban long uwei pat u nuksa babha ïa ki khun samla kiba angnud ban poi sha ka thong jong ka jingjop. Te kane, ha kane ka step kaba mynta ba la ka por ka long kaba khim, ngi sngewsarong ba ki don ki paid nongshong shnong katne, Wat la ha i por iba khim katne phi la ïa mih ryntih ban ai mynsiem ïa une u samla. Nga shu mutdur mynne nga ong jin lada dei ba ngi ïoh ban leh ïa ka program kaba kham heh, nga tharai u paidbah ruh un kham bun. Te ngi khmih lynti ruh nga dang shu mutdur nga ong kat mynne katba ngi dang wan phai nangtei na Ladumsaw, nga ong jin lada dei u Amit Paul ma la dap smam kane. Te hynrei to wat la katta ruh kiei kiei ki dei ki jinglam lynti jong U Blei ba katne ngi ïa mih khroi, kane ka dei ka burom kaba khraw na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi, na ka bynta ka shnong Nongkwar, khamtam eh na ka bynta ka kur Rumnong, kumjuh ruh ïa u samla Donbok bad ka ïing ka sem ka jong i, ïa ka dei ka burom kaba phi la lah ban leh. Bad nga shu sngewbha khyndiat ka long ba ka jylla jong ngi ka la nang hiar arsut ha ki kam ïalehkai. Dang ha kine ki khyndiat sngi nga tharai phi i lyngba ki newspaper ka long ba ka jylla ka hiar bha ha ka National Game. Te kine ki dei ki jingeh kiba ka jylla ka jong ngi ka ïakynduh namar ba ngam tip shuh kaei ka daw kaba pynlong ba kan long haduh katne. Te imat dei ba ki samla jong ngi kim kwah shuh ban concentrate ha ki kam ïalehkai. Te ngim tip shuh, lehse ka don ka jingleh shiliang na ki nongjied ïa kine ki players ki ban leh represent ïa ka state. Lehse ka don ka jingleh shiliang na ki bor kiba halor, ngim tip ïa kaei ka daw. Hynrei pat nga sngewsarong ba u samla Donbok da lade hi u trei shitom ba un poi sha ka thong jong ka jingjop. Ha ka position kaba lai ban poi kat ka international ka long shisha kaba khraw. U Blei u la ai bor ïa une u samla, u la kyrkhu kyrdoh ïa une u samla. To im sngi ha ki kam kiba bha ki jong phi ban long ka nuksa babha na ka bynta ki khun samla ki jong ngi. Lada ka jylla Manipur ka lah ban pynmih shibun ki sportsman, shibun ki state player, shibun ki international player ki ban represent ïa ka jylla ka jong ki, balei ka jylla ka jong ngi? Ki lah ban pynmih ïa ki player football kiba tbit, ki lah ban pynmih ïa ki weightlifting players kiba bit, ki lah ban pynmih ïa shibun ki player kiba bit na ka bynta ka burom jong ka jylla ka jong ki. Balei ka jylla ka jong ngi kam lah ban leh? Te u samla Donbok u la long lypa u nuksa babha na ka bynta ka shnong Mawlai, na ka bynta ki khun samla jong ka shnong Mawlai ba kin kiar na ki jingdih kiba sniew, kiba lynshop ïa kane ka jylla ka jong ngi, kiba lynshop ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te nga sngewsarong ruh, nga nud ban ong ba ka shnong Nongkwar ka pynmih ïa ki player kiba tbit, ka pynmih ïa ki khlur kiba tbit. Ha ki snem kiba la leit nga dang kynmaw sah, ngi dang pynkup burom ïa iwei i samla iba sah hangto hapoh block number, block 5. Ine ruh i dei athletes iba leit ban represent ïa ka jylla. I poi ha kane hajuh i ka position. Ngi sngewburom na ka bynta jong i. Dang shen uwei u samla uba napoh Nongkwar hi, uba sah hangtei hajan ïing jong Bah Ban shatu, u leit ban represent ïa ka jylla ka jong ngi shaduh sha Turkey. Kaba sngewbha eh ka long ba um ïoh ïa ka support jong ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Bun kim tip, haba u wan ban ïakynduh ïa nga u bynñiaw ïa kiei kiei ki jingïaid ka lynti ka jong u. Namar kata ka daw kane ka long ka nuksa kaba bha ba ki ruh kim dei ban duh mynsiem, ki don shabar ri mynta. To ngi kum ki nong Mawlai ngin ai mynsiem ïa ki, lada ka don ngi khmih lynti ba U Blei un plie ka lad ka lynti na ka bynta jong ki ba kin poi sha ka thong jingjop ba ngin ïoh pyndon burom biang sa shisien kumne. Te tang katne hi na ka liang jong ka seng samla Pulung ka kitbok. Ba pyndon burom ïa baroh, khamtam eh ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam eh ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi ai khublei ha ka jingïaleh, don ka jingjop bad don ka jingrem ruh. Te ngi sngewsarong haduh katta katta ban i ba i Bah Don ha kane ka sngi i la wanrah ïa ka burom ha ka jylla ka jong ngi bad ha ka ri India baroh kawei. Ngi sngewtynnat bad ngi ai mynsiem na ka liang jong ngi kum ka seng bad ngi kitbok kyrwiang ïa phi Bah Don ba phin nang lah ban ïaid shakhmat shaphrang. Nga ngeit skhem ba phin poi haduh katne, ba phin ïoh haduh kane ka burom. Ka dei ka jingtrei shitom jong phi bad ka dei ruh ka jingïalam lynti jong U Blei ba na jrong ba phin poi sha kane ka thong kaba phin ïoh kheit ïa une u soh jong ka jingjop. Hooid, na ka por sha ka por ngi ju i ba ka ri ba ka jylla ka jong ngi, ki khun samla, ki trai jylla jong ngi, ki don shibun ki sap, ki talent kiba ki la ki jong ki jong ki gift kaba U Blei u ai ïa ki. Hynrei nga hap ban kren hangne kum nongïalam ruh jong seng bhalang. Kawei kaba nga i bynñiaw, kawei kaba nga i sngewsih, kawei kaba nga i ba ngi duh mynsiem, ba na ka por sha ka por ka sorkar jylla, ngan ym kynnoh ïa kane ka sorkar kaba don mynta. Ngan ym kynnoh, ngan ym kdew kti ïano ïano. Hynrei kaba sngewsih ba bun ki samla ki ju wan ruh sha ngi ban pan jingïarap ba ki kwah ban leh kaei kaei ka talent, ka sap kaba ki don. Hynrei na ka liang jong nga nga ju ong ïa ki, ngi leh tang ïa kaei kaba ngi lah kum ki seng bhalang. Ngim don ki skim shibun ban ai ïa phi. Hynrei kaei kaba ngi don ka mynsiem ka dohnud kaba ngin ai, ngin kyrshan ïa phi. Kaei kaba phi donkam ngin leit ban wad, ngin leit ban tynruh, ngin leit ban ïa treilang bad phi ban wanrah ïa kaei ka jingkwah bad ka jingangnud ka jong phi. Blei kyrpang jong phi, namar ba ngi lehkai marwei, ban ym lah da lei lei ban pynlong kumne, ki dei kito ki gym partner. Te ha ka lynti ïa jong ka jinglehkai, ka nang don shuh, kata ka dei ka diet, kumno ba phin bam bha. Bad ïa kata nga ngeit i dei kurim jong ngi wan shakhmat. I la ïaklet ban ai khublei i kurim. Ban pynbiang ïa ka bam, ka ban tei, ba kan long doh long snam, ban wandur ki ksah, head to bottom. I dei ne ha lyndet. Te nga ai khublei i mei ruh, lehse i mei jong i Bah Don, i ba ju, lehse da ka jingduwai jong i, da ka jingkyrkhu kyrdoh jong i, lehse u khun jong phi mei u la poi ïa ka kyrdan. Te nga ai khublei. Ka sien kaba ar, bad nga ngeit skhem ba kane kam dei tang kaba kut. Hynrei ngi sngewthuh eh ba na ka jaitbynriew jong ngi u mih u khlur. Kata ngi ïoh eh uwei u dei u Raymond Nongkhlaw, u la jop ïa ka Mister Universe ha ka kyrdan ba ar. Mynta pat ka kynti ngi ïoh u Don Rumnong ha ka por ka WWF, WFF, World Fitness Federation. Bad ngi sngewthuh ba u khlur u mih na Mawlai Nongkwar. Bad u represent ïa ka jylla bad ka India hi baroh kawei. Bad kam dei kaba suk ba phin ong ba ka jinglehkai gym. Hynrei ka donkam ïa ka dedication bad ka jingaiti lut. Nga kynmaw nga la ïakynduh. Long kam dei kaba suk ban ïoh namar ba ha kane ka jingïakhun ka jong nga long nga la don kumba 23, 200 ngut ki participant. Te kane da ka bor jong U Blei hi ba ngan ïoh ïa kane ka burom kein. Te bad nangta ruh nga kwah ban ai nguh khamtam ïa ka ïing ka jong nga mo, khamtam ïa i mei, i lok jong nga, ïa ki hynmen ki para, ki nana ki mama, ïa ki khun ki kti jong nga, nangta kumjuh khamtam eh ïa ka kur Rumnong kaba don ryngkat bad nga. Te wat naduh ka por ba nga jop ïa kine ki title jong ka, ka dei ka state level Mister Meghalaya, nangta ka Mister North East ba nga jop. Kumjuh ruh hapoh ba nga jop ïa ka national, ka Mister India 2009. Ka kur Rumnong ka kham ïeh ïa nga, ka don ryngkat bad nga hi. Long ka pynkut burom ïa nga, long mo, nga sngewnguh shikatdei eh. Te nangta ruh khamtam ïa ka shnong Mawlai Nongkwar, nangta ïa ka Mawlai Pyllun hi baroh kawei. Bad kumjuh ïa ka shnong kaba nga sah mynta, ka shnong Mawlai Mawlatpyllun, Mawmalithi, ïa kaba i Bah Andrew i Seng Samla President, bad i Bah Bajop mo, i General Secretary jong ka Mawlatpyllun Malithi. Ki pdiang sngewbha ïa nga, ki wan pdiang sngewbha ïa nga. Bad kumjuh ba ki don ryngkat bad nga, ba nga sah shatei, ki shah ai mynsiem ïa nga. Mo, te nangta kumjuh ruh khamtam eh ïa i Bah Bless, ïa ka seng HMYF, i Bah Bless iba long u president jong ka HMYF ka seng, kaba la ju support bad la ju don ryngkat bad nga ha ki man ki por mo. Te kumjuh long ha ka por ba nyngkong ba nga leit compete shabar, ba nga leit ïakhun shabar ïa kane ka sien ba nyngkong ba ngan leit, nga, i Bah Bless da don ryngkat bad nga, ka seng HMYF hi baroh ka don ryngkat bad nga, ka ai mynsiem ïa nga. Wat la nga khlem ïoh ei, tang ba long nga, ma ki kham pynduh mynsiem, ki ong ïa nga em, phi hap ban mih lei. Kaba bun, ka dang bun shakhmat long dang ïaid, dang ïakhun pyrshang. Te phin sa ïoh itu soh ka jingjop kein. Kumjuh ruh ïa ka BAM, ka Bonsor Association, kaba nga don bad i Bah Jun. Te kata hi nga kwah ban ai khublei ki baroh. Te khublei shibun eh mo, ba phi la wan lang hangne baroh mo. Wat la ngam